mentakasngi ngadon but President Jong all jaintia master rule worker and labor union hakaba mentakasngi kilayo banyak kendu ya commissioner secretary berkumjuk gila pak ya ka shiti sya menteri rang ba jong ka jela halor ke kini ka shiti ka baki kedau te nginyakran ban event tip ya kani kumlei kong pila bani thu ingi halor ka jingpet sngo jong phi sya ka sarkar ka ba pila lipet sngo mentakasngi ngine ka liang jongi ko all jaintia master workers and labor union balai ngi ai ka representative mentakasngi syaka government namar ba ngim sngo ya hab le ngim sngo hun ya ka jingpan kiu jongki ya ka basic flow rate katkum ka minimum wage act 1948 ba man ka sansnem ki haban pen kiu ya ka minimum wage te katkum ka dor ka bangi layo i ba kila panmi ya ka notification hakashpotrek uniu benai aja apusan ba ngio i ba ia kador ka bakila panmi kami hab syu bat kador ka ba ngiim menta hakador yeu ka hat ka ki jingkiu ki bam ki di haduk ki dawai haduk ki bai kali ki belait ke baro la kiulot te habangi ya i pat ia kani kador ki penkiu na ka unskill shispan riu tengka te terter ya ka semi skill ki penkiu khandai phoi tengka ya ka skill ki penkiu nya pusan tengka ya ka highly skill ki penkiu san khandai tengka na ka riet jong ka saus pa khat khandai jong ka unskill kabal akiu hau 3 Oktober 2024 te ya ka ni ka pendiau yangi kapen kta ya ka jing sngo ka jongi habangi tray ha baro ki department ka bangi don hapo jengtia ngi tray met bat mensiem ya ka jing tray kat ka ba ki pha ngi tray lot te habangi yo ipat ya kani notification kapen pen kta te ya ki nongtrei baro ha ka department jong ka government te habangi phai pat ya kani ka base flow rate ha u 3 Oktober 2018 bangi ha katu ko porngi rungi don ka hunger strike nang tangi yo e katu ka base rate tengi ngi pha ha bangi phai pat ye katu ngi iba ya ka dor ka baki benkiu na ka unskill shis pa sau tengka nang ta ka semi skill ki po shis pa lai pho ar tengka nang ta ter ki kiu kan na ka unskill ki kiu katkum ki kerdan te menta pat ngi yo i baka government pat ka pengkiu mada kongpong ki unskill ki ba yo shis pan riu te ki semi skill ki ret kan kim ya kat kum ka skill ka ba ki don kita kasap ka ba ki nongtrei ki don nakaliang tu pi hatu mene ha ka jiya kendu commissioner secretary pi pan jing sai ba balik ha ka jaka bakan kiu kadang hiar pamban kat kum ka kerdan ya kata ngi syembat i Dr. Vijay Kumar mo Secretary Commissioner ti iong ba ngi haban pek ye ki state ki badon hapo ka jalaru ba mdai ba ngin kiu mangi ye ki wepat ki state iong kumta ti nakaliang jongi pan ngiong ba lada kumta ti ka pat ka ba panlong yangi ye ka state baro ka wei ban kiu ki marba mardi lada ka marba mardi kahir kahir te kahya habi kain ban kiu ka to ka do ngan kemi ketian ma ngam suthu iong ba ngimla ban penyaha bat ke ngam suthu halor kata batai sha i Dr. Vijay iong ba balai ngi kalimo balai ka ni kariet kahir na ka unskill kadang her nang her te iong ba ya ka ni ka dor ngi dai ban paitlang ye ki wei pat ki state ro hapanya habat ki wei pat ki state kan na ka Assam ki longkumno na Kerala ki longkumno nang ta ki wei ki state ki dan kumno te ngi ong ho ngi rungi iya kata Meghalaya is better especially haka north east Brockway tangba ye ka ba ki pen kiu pan ngi kwa bakin penbai kan ba na ka unskill kin ai penret ia kitu ki kategori ka baki don ladangi phai pat ia ki skill certificate ki badon tik kalong man penlong kumta hakawai kaliang bang ladangi ong ba upgrade di post
un he ke salary banya u officer kata tengi nakaliang jongi sakawai pat ka point ba ya ka effective date ya ka effective date kalakut hadu ushitrik Oktober 2000 te ki penmi ka notification kan effect na do 1 January 2025 khatsan benai kala do ai yangi ke nongtrei bala taya kata ni ya keren te ngi EP ya kini ki jingle jong government tang ngi ngim sko la ban pediang kan te ngi la ya keren bat I ti ong ngin saya pet ngin saya pan bet ya kan ka date ka ban long effective kan Ti halor kani ka jing bom hun jong phi pat hatu phi ai por ya ka sarkar bakan shimkhia hakini kisngi ban ma ha ngi ai shi post ngi na do ka date baki receive ya kan ka letter te ngi ai shi post ngi lada ka sarkar kam le ai halor kani tengah ngakermen hi baka government ro ka I baka don ka jing bakla ka shahi he kata ngila tho shahi ka ka to representative changi te ngakermen bak kansale ai halor kani ka shiphouse ngi te lada kam le pat ngin haban ya keren ngin haban ya perkhat pat daga kumwei ka luting ka lenting ngin lai kong ladang ya kran halor kani ka dor ka mur baka sarkari ka seo ya kini master role dai pila panya thu kham shai katnu ka jing yo jong ki kum baka long mentai kumbaga long menta ka ba notification ka bangi last banyo 1 October 2024 ki unskill ki yo sospa khat khandai tang ka shisni te ki semi skill pat ki yo sospa nya posau tang ka shisni ka skill pat ki yo sanspa life ho tang ka shisni ka highly skill pat ki yo sanspa prap hundru tang ka shisni PUI kumno pat de ini jing penkiu jong ka sarkar pat PUI bakan la banyarap tharaya kini ki nongtrei jong phi kata phi ka kata ngaong ka kata namar balai ka kata namar ka kam support shoot te ka long ying long sem had ladangi perkhat ka mar ka ba kiu dor habaro kiliang te sans pa arbo sandengka ka government ka pan kiu mentai ki unskill ka kiu shispa andri tengka te hanu kan ngin la ban pen late school khon hang no ngin la ban siu bai wai hang no ngin la ban pen biang ya ki bam ki di ya ka dawai da shin ban late ban wan ka bai ka li ka bil late hatu ngin la se ban em ti ka ai ka jing ai jing mut jong phi pat lada phi pet menta kan ti di ka sarkar ka jaka bakan penkiu ya ka ai ka balada penkiu ha kisnam baladam ka pen her shu man ti ka ai ka jing ai jing mut jong phi pat kat nu tharai ka dor ka ba pis ngau ya hap kat kum ka jing trei jong phi hoi lada ngi phai sha kata ka dor ma ngi liang jong ngi ngim kwa ban ong la ne ngim kwa ban batai ya kata ka dor na ka liang jong ngi namar balai ki officer la ne ki badai pet ya ka ne yangi ki minimum daily wages ki tip kham bha ban yangi te ya ka dor ka ba yaj hayo ka yaj kumno ka dor ka kiu kumno ki tip kham bha ban yangi te balai ngin ha ban batai ki dai ban tip hi ken bakum ha kano ka dor ngi dai ban yo ku le shi bon akam